Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka principal jong ka KGP Girls High Secondary School kalapun pau kajing sngokmen shikat de namar kajing yorung ka school hakadan top 20 menta usnam lingba ka phida wan bok walang ka balayo hakadan ka bakhatway hakathup top 20 ka balayo distinction ni baro ki subject ka kongsi alia principal jong ka school kale thu ba ka school ka sngokmen bakan yorung biang hakan ka kerdan namar ki babun tli kisnam omdon ki khna anak ka school ki ban yorung hakadan top 20 Kakongsi alia kaliathu bagi don shispa ngot gi khna ki be khun ni ka exam SSLC ne ka school hak ba khnai pkhnai ngot ki ba pass batang iwe iba fail ka principal kala MNC mi kitu ki ba fail bagi nom do jingkerman henry kini trish tom biang nang ni shakmat om bakin e no e ka jingpule jongki khnang bakin yo biang e ka jingjop hadian ba iwe ni ki khna jungi ila yo e ka top 20 kom ka school ni dap da ka jing school comment ka ba crowd bat ka ba ningkong e ka ba ngakwa abangan ong ka ni ka por kelang ba ban ai ka buram bat ka jingu yo blai bolong ring kat bat ka school ka jungi ken hakaba namar ba la bun telikis nem kom ka school ngim shim la yo shu ya ka ni ka kerdan bandung hakani ka top 20 dia kani ka jing yo rung jungi menta ka snem ka lalong ka jing kemen ka ba crowd ya ka school ibaro ka we ya ngi kinong penya ya ka school ya kinong hikai ibala treshitom bat mensim nakabenta kini ki khna school but nga so bakalong kaburam ya ka school hibro ko we tay kerteng ko te ini I khna ibayo ya kani ka top 20 haka 11th position ikateng I pida one bok walang eki subject ki ba ini khna ila yo highest mark ya ka computer science but your distinction ibro ka subjects your distinction ibro ka subjects kanang khna pi pha na Nia pha shispa ngut menta usnam. Oh namar ba krem don selection kila pha lot hi kat ki badon ki khna. Oh kalau isyabat iwe khna isyabat ki pas kendai ngut. hadin kumba kapno snya mamang ne pi ong ba kelawan biang ta sen ba ya akat Ngem kun ma syu te fi. Oh ya ka snam. Tam ya ka shpo snam ni ko bangi kam ya boy syu aka list. kamot mata ka pau kita sing komen Angin penpau ki cing so komen ko bakraw hi ken. An luar bengi yo ka ni ka position ni la yo ka highest mark sekti atli ki subject kalau ka cing komen ko bakraw ka school. multe khna inda da namta Jadi nomor ki kena school jungi bon ngot ide ki banaski nong kendong ibading sabar juga social long ti idang mi national mentabi nuan cheni social long abai nu jar ba ki we isnam ka result ta kalong kuno ka result untuk usdam long yakan ke school ke jungi wa kala bha palat ken kala bha palat bani compare ba kiwi kisnam markum bangala ong mentan marki khna school jungi hi khambon hi ki de ki bana sabar jong ka shalong dong par ka school jungi ka di ka school ka bani pediang lut ya paro khoi kat ki ba ko admission ka school ka jungi ngin ju jiet ken tangi kita ki ba start lani tangi kita ki ba yo shakman ni pediang lut ikino ki khna kat ki ba dot kami ka admission ka school ka jungi dia nak kata daw ni sudap to ka jingkemen ken ya kan ko result mata usna sakai ka subject ba ki oh yes mark kane ka exam I seibai ru ikhna I bakateng I Olisha moyong ila yo highest ya ka khasiru te ka ikan jing ai mesim ju pi ki we pat ki khna ki ba sabat kane ka exam ta ka jing ai mensim ka jonga kalong bakinum du jingkermen kan wala daki sabat makana hakan ka exam namar ha ka jing ele atmo ki di bandon ki ba pass ki di bandon ki ba fail ka ba kongsan e ki kalong ba kinyai persam bakinum sngo ba kinsu I no akum tu ya ka jingpuli ka jongki lan dia bikin sangi ano hendai bikin kham trai sitom su kan hakin kisnam ki banwan khnang bakir kin yo ban mat ya ka jing job kan ha ka jingele ka jongki